Ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 25. Ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 25. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ynda kumta, uta u la ïathuh bad u la ong, la u long uba pop ne em ngam tip. Ïa kane kawei nga tip, ba ïa kaba nga la ju long uba matlah, mynta nga ïohi mat. Bad ka khubor pdeng jong kane ka jingïasyllok ha kane ka por ka long: Mynno mynno nga la ju long uba matlah, mynta nga peit. Mynno mynno nga la ju long uba matlah, mynta nga peit. Ki para bangeit ba ïeit eh, ong ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ha ka por kaba U Jisu u dang ïaid lynti bad la ki jong ki synran jong u, la ong ba u la ïohi lane u la lap ïa u briew uba matlah naduh myndang kha. Une u briew uba matlah u dang shongkhrong na ki nongïaid lynti. Une u matlah bapli u shaniah tylli tang ha ka jingisynei jong ki para briew. Um don lad da kumwei pat, bad u shaniah tylli ïa la ka jong ka jingim ha ka jingisynei jong ki para briew. Nga mutdur lehse lah ban don ki khep kiba une u matlah u pynshong nongrim ïa la ka jong ka jingim tang ha ki kti jong ki nongleh isynei. Bad kum u briew um lah lait ruh na ki jingshah lympat ha ki jait jingsngew bapher bapher. U lah ban shah lympat ha ka jingsngew long marwei, ha ka jingsngew bym ïaryngkat briew bad kiwei pat. U lah ban shah teh mraw ruh ha ki jingkhuslai ba bun rukom. U lah ruh ban shah tyndung ha ka jingsngew pop bad kiwei kiwei ki jait jingsngew. Lehse une u bapli u la ju kylli ïa ka jingkylli kaba um ju ïoh jubab: Balei nga long kumne? Ki para bangeit ba ïeit eh, ym tang katta, une u matlah bapli u mad ruh ïa ka jingshah ibeiñ ha kiwei pat. U mad ïa ka jingshah ñiewbeiñ, u mad ïa ka jingshah ñiewpoh ha la ka jong ka ïing ka sem bad kumjuh ruh ha kiwei kiwei de. Bad ka ju long ruh ka rukom ba ki Jiw ïa kiba kum kine ki jait briew kiba don ïa ka jinglong pher ha ki dkhot met lane ha ka met ka phad, la ju ñiew lane kheiñ ïa ki ba ki long ki nongpop. Bad kaba sngewsih eh ka long ba wat ki synran ki jong U Jisu Khrist ruh ka dang rung kane ka jait jingsngew ibeiñ. Bad kine ki synran ki la ïakylli ïa U Jisu: Uei ba la leh pop, une ki thew ïa uta u matlah, une ne ki kmie ki kpa jong u ba sa kha matlah ïa u? Kane ka dei ka jingkylli kaba mih na ka shyntur ka jong ki synran ki jong U Jisu Khrist. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba U Jisu u la jubab ha ka dkhot kaba 3 na kane kajuh ka lynnong ka gospel ka jong u Ïoannis. Ka dkhot kaba 3, U Jisu u la jubab u ong, une um shym la leh pop, lymne ki kmie ki kpa jong u, hynrei ba yn ïoh pynpaw ïa ki jingleh jong U Blei ha u. Kane ka long ka jubab kaba U Jisu u la jubab ha ki synran bad ha kita kiba ïadon lang ha kata ka por. Para bangeit ba ïeit, ki don shibun ki briew kiba don ïa ki jinglong bapher ha ki dkhot met jong ki. Hynrei kiba U Blei u pynpaw ïa la ka burom Blei jong u lyngba jong ki. Nga ju sngew ïeit ban pyrkhat bad kumjuh ruh nga ju peit bun bun sien ïa ki jingïalap jong uwei u nongïalap bakhraw uba kyrteng u Nick Vujicic. U bym don ïa ki kti ki kjat, hynrei uba la ïaid ïalap ïa ka jingïeit bad ka jingpynim ei ka jong U Blei ha kylleng ka pyrthei. Nga ju sngew ïeit ruh ban pyrkhat bad nga pynkynmaw lang ruh ïa ngi ha kane ka por, ïa ki shakri ki jong U Trai na kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi, ki bym ïohi ki khmat, hynrei kiba ka burom ka jong U Blei ka paw lyngba ki jingrwai gospel jong ki, kiba la long ka jingkyrkhu ïa kiba bun, ym tang ha kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi, hynrei ha kiwei kiwei ruh ki jaka. Para bangeit ba ïeit, U Blei u leh ïa ki kam phylla ha kiba bun rukom, katkum ka jingïohi Blei jong u, katkum ka mon Blei jong u. Bad ïa une u matlah ruh uba la ïathuh ha kane ka Baibl, la ong ba U Jisu u la shim ïa u. Ba la ong ba u la biah da ka umbiah ha ka khyndew, bad da kata ka sboh khyndew kaba u la biah, u la thaw sboh ïa ka, bad u la tah ha ki khmat jong uta u matlah, bad u la phah ïa u ban leit bta ïa ka khmat ha ka pung Siloam. Bad hadien ba une u matlah u la dep bta khmat, ong ka Baibl ba u la ïohi mat. U la koit na kata ka jingmatlah, u la i mat. Ki Pharisi kiba don ha kata ka por, kiba la ïohi ïa u ba u la i mat pat, ki la kylli ïa uta u matlah, mano ba la pynpeit ïa ki khmat jong me? Une u matlah u la jubab, dei U Jisu. Dei U Jisu uba la pynpeit ïa ki khmat jong nga. Bad ki Pharisi ki la ong biang ïa u, ki la kylli biang ïa u, bad ki la ai jingmut ruh, ki da ong, to ai burom ïa U Blei, namar ba ngi tip ba une u briew kaba mut ïa U Jisu u long uba pop. Ki kynnoh ïa U Jisu ba u long uba pop. Me te ai burom tang ïa U Blei. Bad uta u matlah u la jubab ha kane ka dkhot kaba 25 kaba nga la pynpule, kaba u la ong, la u long uba pop ne em ngam tip. Tang ïa kane kawei nga tip, ba ïa kaba nga la ju long uba matlah, mynta nga ïohi mat. Kaba mut ruh ba mynno mynno nga la ju long uba matlah, mynta nga peit. Ki para bangeit kiba ïeit, lyngba kane ka jingjubab ka jong une u matlah ba la ïohi mat, kaba u ong, "Mynno mynno nga la ju long uba matlah, mynta nga peit." Ka pyni ïa kine ki jingshisha kiba ngin ïa puson lang ha kane ka por. Kaba nyngkong, kane ka jubab ka jong une u matlah ba la ïohi mat ka long ba ka jingïarap ba janai ka wan na U Blei. Ba ka jingïarap ba janai ka wan na U Blei. Ko ki para bangeit ba ïeit, ngim lah ban len ïa ka jingshisha ba ka jingïarap jong ki para briew ka long kaba donkam haduh katta katta. Ban ïarap para briew ka long kaba donkam haduh katta katta. Hynrei ka jingïarap kaba janai, ka jingïarap kaba pura, ka jingïarap kaba paka na dong sha dong ka wan na U Blei. Bad une u briew ba matlah u la jubab shai kdar ha khmat ki Pharisi ba dei U Jisu ba la pynpeit ïa ki khmat jong u. Kaba ar, kane ka jubab ka jong une u matlah ka pyni ïa ka jingshisha ba U Blei u long uba don bor. Ki para bangeit ba ïeit, kane ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u matlah u long u briew ba la kha matlah naduh myndang kha. Bad nga ngeit ba u long u briew ba la duh jingkyrmen. Hynrei haba u la ïashem ïa U Jisu ha kata ka jaka kaba u shong khrong, u mad ïa U Blei ba don bor baroh. Une U Blei u long U Blei uba don ïa ka bor baroh. U long U Blei uba leh ïa ki kam bah. U long U Blei uba leh ïa ki kam phylla. Bad ym don ka bym lah bad u. Ym don ka kut lad bad une U Blei. Ka bym lah ha ki briew, ha U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. U long ruh U Blei uba lah ban thaw thma ïa ka jingim ka jong ki briew, met bad mynsiem. Dei na kata ka daw u nongrwai shem mynsiem uba la mad da lade, uba la mad marmet ba U Blei u long uba don bor, u la rwai ïa kato ka jingrwai, "Nga long jingthaw thymmai, nga long jingthaw thymmai naduh ba la pynim ïa nga." Kaba lai, kane ka jubab ka pyni shai kdar ba U Jisu u long U Khun jong U Blei. Ha ka dkhot kaba 32, 33 jong kane kajuh hi ka lynnong, une u briew u la jubab ïa ki Pharisi. U da ong, "Na myndang long ka pyrthei, ym ju ïohsngew ba uno uno ruh u la pynpeit ïa ki khmat uba la kha matlah, lymda une um long na U Blei." Bad ka jingmut hangne ka long, phi to ong katba phi ong ïa U Jisu. To kynnoh ïa U Jisu katba phi mon. Hynrei nga te nga ngeit ba U Jisu u long U Khun U Blei. Kata ka dei ka jingmut lyngba kane ka dkhot kaba u kren ha kane ka por. Kaba saw, kane ka jubab ka pyni ruh ïa ka jingkut jingmut ba skhem tyrïang jong u, ba da lei lei ruh ngan ym long shuh kumba nga ju long. Kata ka dei ka jubab kaba u da pyni shai kdar, ba da lei lei ruh ngan ym phai dien shuh sha kaba nga ju long. Kaba mut ruh hangne ban naduh kane ka khyllipmat ngan ïai bud ïa u Jisu. Lynter ki sngi jong ka jingim jong nga haduh ban da kot shaduh ka jingim kaba bymjukut. Ki para bangeit ba ïeit, ki don shibun ki briew kiba la shim ïa kane ka jingkut jingmut kaba skhem, kaba da lade ki la mad ïa une U Blei, U Blei ba don bor baroh, uba ka jingïarap jong u ka long kaba janai kaba paka, bad uba long U Blei uba shisha. U Apostol Paul, hadien ba u la ïashem ïa u Jisu ha ka lynti ka Damaskos, bad haba ki sarew ki la hap noh na ki khmat ba la tap matlah jong u, naduh kata ka khyllipmat u ong, nga long u jong u Khrist. La im la ïap, u ong, nga long u jong u Khrist. Ka jingkut jingmut kaba skhem triang. Bad da lei lei ruh ngan ym kynran dien shuh na une U Blei, na une u Jisu uba nga ngeit. Nga sngew ïeit ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia kaba nga ïakynduh markhmat. Ha kawei ka janmiet nga la ïalap ha kawei ka shnong kaba don harud jong kane ka surok bah na Shillong sha Sohra. Bad hadien ba nga la dep ïa kata ka jingïalap, nga la plie lad ba ki briew kin aiti thymmai ïa lade ha u Jisu Khrist. La don kawei ka khynnah samla kaba wan mareh naduh surok bah, kaba da ïam lynñiar, bad ynda haba ka poi hangta ha ka jaka, ka madan kaba ngi pynlong ïa ka jingïaseng ïalap, ka la pat da pyllup bad ka la ïap ler jlang. Ngam shym la lah ap haduh ba kan kyndit bynriew, nga la leit phai noh. Hynrei hadien ar snem, ha ka jingïaseng revival jong ngi kum ka Sohra Presbytery ha ka balang ha Laitryngew, kane ka khynnah samla ka la wan ha kata ka jingïaseng. Ba la wan ïalam da u counsellor, tymmen basan uba long u counsellor ha kata ka jingïaseng. U ong, Pastor, ba kane ka khynnah samla ka ong ma nga kwah ban ïakynduh ïa phi. Bad ynda haba nga la ai lad ïa i, ngi la shong ha ka jaka kaba kham pajih na kiwei pat kiba aiti ha kata ka jingïaseng bad kiba dang pyndep ïa ka counselling, ka jingïasyllok. Ka la phla ba ka ong, Pastor, nga dang don 18 snem ka rta. Hynrei nga la ngop ha ka jingdih drugs. Nga la kyrni ha ka jingdih drugs. Ba la ong ba ha kane ka snem revival, ka snem 2006, i para jong nga i la ïoh revival, Pastor. I para ba dang 5 snem. Bad ine i para ba rit eh i la ong ïa nga, kylla kaba mut noh, phai sha u Jisu Khrist. Bad nga ngam sngap ïa kata ka jingong jong i para. Nga la ñiewbeiñ, uei une u Jisu? Bad nga muja ha ki jingdih ba pynbuaid. Ba la ong, Pastor, ha kato ka sngi nga wan kai sngewbha bad ki paralok jong nga na ki thaiñ Sohra. Bad katba ka kali jong ngi ka dang ïeng ba ngin ïa thied jingthied na itu i dukan rit hajan kato ka jingïaseng ïalap. I ong, katba kine ki paralok ki dang ïa thied jingthied, nga nang sngap kai ïa ka jingïalap jong phi ha kato ka jingïaseng. Ba la ong ba dei ha kato ka por ba u Mynsiem u jong U Blei u la tynrah, u la tyndung ïa ka dohnud jong nga. Bad ha ka por kaba phi khot aiti, Pastor, ki kjat jong nga ki la shu mareh. Bad nga la wan ban kyllon ha kato ka jingïaseng. Hynda nga la kyndit nangto, nga la kwah ba phin duwai lem ïa nga hynrei phim don shuh. Bad haba nga la wad jingtip, nga shem ba ma phi phin don ha kane ka jingïaseng hangne ha Laitryngew. Nga la wan khnang pastor bad i papa jong nga. Bad i ong ngan ïathuh ïa phi pastor, ba ha ka por kaba nga dang kyrni bha ka jingdih drugs, ha ka por kaba nga pan pisa na i papa, hynrei i papa namar ba i tip ba nga dih drugs, im ju ai pisa. Nga isih ïap ïa i papa, bad nga la thmu bun sien ban pynïap noh ïa i. Bad i ong ha kawei ka por katba i dang thiah kai mynsngi, nga la theh da ka umphniang sharak ïa ka palong jingthiah, bad nga la thang im ïa i papa la jong. Hynrei i ong ba i papa i dang don bok, ba kiba ha ïing kiba sem bad ki marjan ki la ïa mih pynstet bad i kyndit na kata ka jinging jong ka ding, bad i la lait im hapdeng ki jingmynsaw. Bad pastor i ong naduh kato ka por kaba nga la aiti ïa lade nga la kylla kaba mut. Bad i papa nga la ïathuh lut ïa i papa, nga la phla lut, nga la pan map lut na i bad na ka ïing. Ba la ong hapdeng kita ka jingpyrshang jong nga pastor ban kylla kaba mut, ki paralok kiba ju ïa dih drugs lang bad nga kim ailad ïa nga ban kylla. Ki ong ha kawei ka janmiet ki la wan khot ïa nga na ïing, bad ki la ïalam ha kita ki juh ki jaka kiba ngi ju ïa dih drugs. Bad hangta pastor ki sei ïa u drugs, ki buh ha iwei jaka ha ka song kaba la song bha. Nangta ki sei ïa ka Baibl kaba ngam shym tip, bad ki buh hajan jong uta u drugs. Bad kita ki paralok ki ong ïa nga, ki ong jied ha kane ka sngi. Lada phi jied ïa une u drugs ngin dang ïa long paralok bad phi. Hynrei lada phi jied ïa ka Baibl ngin ïa khlad paralok noh. Bad i ong nga la kyrpad ïa kita ki paralok, nga ong wat leh kumne. Ai ba ka jingïalong paralok jong ngi kan neh, te hynrei wat pynbor ïa nga ban ïeh noh ïa u Jisu Khrist. Nga la kylla kaba mut, ngan ym dih drugs shuh. Hynrei kita ki paralok ki ong em, mynta ka sngi phi dei ban jied. Ki la ïai pynbor ïa nga bad ha kaba khatduh pastor nga ïam, ong kata ka khynnah samla. Bad nangta ynda haba nga ïam, nga la leit hajan, bad nga la shim ïa ka Baibl, nga la kdup ha ka shadem bad nga dem khohsiew. Ba katba nga dang dem khohsiew, pastor ka wan ka jingrwai ha ka dohnud jong nga. Kato ka jingrwai kaba ngi ju ïa rwai bha pastor, kaba ong nga jied ïa u Jisu ba la ïap, jingkyrduh jong nga ban pyndap. U lok kum une hei ngan shem, la wad sha lum, la wad sha them. Para bangeit ba ïeit, ki don bun ki briew kiba ïeng ha ka liang ka jong u Jisu, kiba ong ngan ym leit phai shuh sha kato ka juh ka jait jinglong. Kiba rai skhem ha la ka jong ka jingim, bad kiba sngewthuh skhem ïa lade ba mynno mynno ngi la ju long uba matlah. Hynrei mynta nga peit, para bangeit ba ïeit, lada don na pdeng jong ngi kiba mynno mynno ngi la ju long kiba matlah ha ka jingim jinglong ba kynja mynsiem. Hynrei mynta phi peit, nga khot ïa ngi lang ba to ngin ïeng skhem ha ka liang ka jong u Jisu haduh ban da kot shaduh ka jingim kaba bymjukut. Ba na kane ka Baibl la ïathuh ïa ngi, kaba sngewtynnat ka long ba une u matlah ym tang ba u rai skhem ban ïai bud ïa u Jisu. Hynrei kaba sngewtynnat shuh shuh ka long ba u la phla ïa u Jisu bad ïa la ka jong ka jingngeit ba skhem ha une u Jisu ha khmat ki nongshun kiba shun ïap shun im, kiba shun thlong mluh thlong sying ïa U Jisu, bad kiba wad dong ban pynïap noh ïa U Jisu ha kata ka por, ha khmat ki Pharisi kiba arsap. Ba une u matlah u ong, mynno, mynno nga la ju long uba matlah, mynta nga peit. U Blei un ïarap, un kyrshan bor ïa ngi ba ngin ïeng skhem ha ka liang ka jong U Jisu jong ngi. Ba lada don na pdeng jong phi ha kane ka janmiet phi ong, Pastor, duwai lem na ka bynta jong nga. Ngan duwai na ka bynta jong phi. Ngan duwai na ka bynta jong phi, ko ki para bangeit ba ïeit. Bad na kito ki jaka kiba ma phi phi don, to ngin duwai khyndiat bad nga ha kane ka por. Ngin ïa duwai lang. Phai sha U Blei ban ong, A Trai Jisu, nga long jong me. Ngan ym leit phai shuh sha kito kiei kiei kiba nga ju long. Hynrei ngan ïeng skhem ha ka liang jong me haduh ba kut ka jingim jong nga. To ngin ïa duwai. A Blei, ngi ainguh ïa me namar kane ka khubor kaba me kren. Me la kren ïa u shakri barit jong me ba ngan aiti ïa lade, ba da lei lei ruh ngan ym phai shuh sha kiei kiei kiba nga la im mynshuwa. Hynrei ban ïeng ha ka liang jong me, uba long U Blei jong nga, haduh ban da kot sha ka jingim bymjukut. Ki don ki khun jong me, ko Kynrad ba ïeit, kiba im ha kine ki sngi jong ki jingeh, ki jingïaleh, bad ha kaba kum kane ka jait por kaba kane ka khlam Covid ka wan ïa ka ban ïaleh thma ïa ngi. A Trai Jisu ba ïeit, la ki don ha kaba kum kano kano ka jingpyrkhat, la ki don ha kiba kum kino kino ki jait jingsngew, nga duwai, to isynei ban kren da la u jong Mynsiem Bakhuid jong me, ba kin ïohi, ko Trai, ba ka jingïarap baroh ka wan na me. Ka jingïarap kaba paka, ka jingïarap kaba janai ka long na me. Bad ba me long U Blei ba don bor baroh, ba me long U Blei ba shisha, ba ngin ïeng ha ka liang jong me, ngin aiti ïa lade, ngin snoh tang ha me, bad ngin ïai bud ïa me. Ki don ki khun jong me, ko Kynrad, kiba shah shkor ïa kane ka khubor, bad kiba ïa duwai lang bad u shakri barit jong me ha kane ka por. Nga duwai, kren ïa ki, pynskhem ïa ka jingngeit jong ki, kyrshan bor ïa ki, ko Kynrad ba ïeit. La hangno hangno ba ki don, me tip, A U Blei, bad me tip ïa ki da ka kyrteng. Me tip ruh ïa ki jingdonkam jong ki. Me tip ruh, A U Blei ba ïeit, ïa ki jingkut jingmut jong ki. Nga aiti ïa ki ha ki ksangti Blei kiba don bor jong me. Pynthymmai, kyrshan bor ïa ki ba kin kot haduh ka jingim kaba bymjukut. Sngew ïa ngi, A U Blei, naba kine baroh ngi pan ha kyrteng U Jisu Khrist ba U Trai. Amen.